Kyrmen ka para mynta sa shisien ngin ïa kynduh biang ban ïa kren bad ban ïoh jingpuson na ka jingthoh bakhuid. Bad mynta ka sngi ngin puson na kitab Phawar, lynnong kaba 3, dkhot 5 haduh 8. To shaniah lut ha U Trai, bad wat shaniah than ha la ka jingjylliew jingmut. To kynmaw ïa u shi lynter jingim, bad ma u un pynsuk pynsaiñ ïa phi. Wat ju sngewstad ïa lade. To tieng burom ïa U Trai bad to phet ïap na ka jingsniew. Kane kan wanrah ka jingkoit ïa ka met jong phi, bad ka jingaram ïa ki shyieng jong phi. Kyrmen ka para, ka jingtieng burom ïa U Trai bad ka jingshaniah lut ha u ka long kaba kongsan na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Haba ngi don ka jingshaniah lut ha U Trai bad ka jingtieng burom ïa U Trai, ngin don kane kawei ka jinglong, ka jingbym sngewstad ïa lade, bad ka jingsngew khaiñ ha la ka jong ka jingjylliew jingmut, jingsngew sarong ïa la ka jingjylliew jingmut. Namar ka jingpynïaid ïa ka jingmut jingpyrkhat bad jingnang jingtip, dei U Trai uba pynïaid. Kam shym wan na kaba ngi lah hi. Namar kata, ha kine ki sngi kiba la leit baroh, lada ngi la don kane ka jingsngewstad ïa lade bad ka jingsngew hangmei halor ka jingjylliew jingmut, kan sa wanrah ïa ka jingkhuslai jingmut. Hynrei lada ngi don ïa kane ka jingshaniah lut ha U Trai bad ka jingtieng burom ïa u, ei kaban wan, ngin ïoh ïa ka jingstad kaba shisha bad ka jingjylliew jingmut kaba shisha kaba wan shisha na U Trai. Bad ka result ka long ka jingaram ïa ki shyieng jong ngi. Bad kane ka mut ba wat ka jingkoit jingkhiah jong ka met jong ngi ruh kan don bad kan roi bad kan ïai don ryngkat bad ngi barabor. Ka jingbeit ha ka jingmut jingpyrkhat ka mut ka wanrah ruh ïa ka jingbeit ha ka longmet longphad. Te namar kata, dei na kane ka daw, haba ngi ïohi ïa ka jingleh kam phylla jong U Jisu, U Jisu haba shuwa ba wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah halor ka met jong kito ki briew, U Jisu u la ong shuwa ha ki, la map ïa ki pop jong phi. Ïa uto uba shu pang ïap shiliang, ba shu thiah jingthiah, u la ong, khie joit, la map ïa ki pop jong phi, khie joit bad to ïeng to ïaid. Bad u la ïoh jingkoit jingkhiah jong ka met ruh. Te ka long kajuh ïa ngi ruh, haba ngi kohnguh ïa U Blei da kaba ngi don ïa ka jingtieng burom ïa u bad ka jingshaniah lut ha u, kaei kaba ngin sa ïoh? Haba ka long kawei, kaba nyngkong ngi ïoh ïa ka jingbeit ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jingryntih jong ka jingim, bad ruh ïa ka jingkoit jingkhiah jong ka met. Te namar kata, to ngin pan map na U Trai. Lada baroh shi katta ngi la shaniah ha ka jinglah bad jingjylliew jingmut la jong, ha ka jingstad la jong, to ngin pan map namar ba ngim shym la ai burom ïa uta uba ai ïa ka jingjylliew jingmut bad ïa uta uba ai ïa ka jingstad. To ngi long barabor kiba tieng burom ïa U Trai da kaba ngi shaniah lut tang ha u, bad da kaba ngi shaniah ha ka jingstad jong u. Te kane kan sa wanrah ïa ka jingaram ha ngi, ïa ka jingkoit jong ka met bad ka jingaram ïa ki shyieng. Phi ka don jingïadei, ka jinglong beit ha ka jingmut jingpyrkhat, ka don jingïadei bad ka jingkoit jingkhiah jong ka met. Te lehse bun na pdeng jong ngi, ngi don ïa ka jingkoit jingkhiah, to ka bha shibun. Lehse don kiba don ïa ka jingpang ha ka met ka jong ki, lehse ngi lah ban pyrkhat noh da kumwei. Da kaba ngi don ka jingtieng burom barabor ïa U Trai, ka jingshaniah lut ha u. Te kata kan pep kan sa wanrah ïa ka jingkoit ha ka met jong ngi bad ka jingaram ïa ki shyieng jong ngi. To U Trai da U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa ngi iwei pa iwei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.